Kasengken the Catholic nong po parish kala Pynlong Iakynduh lang ba Sngi ha Balang Catholic ha Nartap da ka ba phai khmat halor ka jing penkop bor Ikilong kami bano sin yang sya ka roy ka par jong ka Balang bat ka bha ka miat jong ka emlang sa lang bat ka snong ka thau kani ka jing lang ka blas dang menta ka Sngi la ple da uba Rocky Marwen harengkat u parish priest kanong po u Dr. Peter Imli Hakajing kren jong uba Marwen ula banjur bakani kajing lang kalongka rinsan ka bakongsan na kabenta ban sam kajing tip bat ki but penroy ban pen klan ya ka Balang bat ban pen bha ya kajing em bakinja mensim kat badang tray na kabenta kajing bha jong ka lang sa lang Ang yaki how play go play menta ka step ngawan rang ba Balang jong kani kasnong bat iwi ilong kami ki balayawan banisim benta